Presiden kari Amerika Joe Biden ulama hamjur bakadon kejingma hakabaya day bat kejing berngam Presiden kari Russian Vladimir Putin menpenden kam ya kitiarthma nuklear bad ulaban rab ba Putin uklem syuma ham kaya kane Henry unla shisha hadien ba ulayo ya kejing bomla kishipai Russia banyala persya ya ke Ukraine shu Biden ulaong bakane kejing berngam Putin menpenden kam da kitiarthma nuklear kala banyalam syakathma Armageddon kaai ke Armageddon la antat ba kaktin Armageddon ha kaktin Hebrew kamun ulum Megiddo ngilap syapang ke Armageddon ha kitab jing penpau kalanong kabakhat nriu kadukhat kabakhat nriu kabaong kumne te kinyalum lang yaki syakata kejaka ya kabalakhot ha kaktin Hebrew Armageddon langeng bahakane kathma Armageddon kisiem ne kinong sensyar boman kibayalam da umensim boman kinyeng yele persya ya kekenhun ublay kine kinong yele persya ya ublay kidai kimensim ksuin kibalale ya kidak khla kibalale mi no syagita kisiem jong keperthai baro kawai banyalum lang yaki syakathma jong kata kasngi kabakrau ublay badan bor baro shisha ha kine kisngi kibamenta ngilayo iya kejingyalong paralok kinong sensyar jong kiri keperthai banyarap keliang hagi porthma banyadi ya thiet ya kitiarthma badru ban pha sipai ru habadan kam keperthai shisha kalapan kre ya kathma akan thup nadu kithma po ing kithma ya kan ada po kari ha kaba ki pajba bat kinong sensyar omdan shu kejingye menjur ne kejingye sngew thu jingmut kithma barri haot kiturai thma kilanang yo sngew baki sawa jam hakini kisngi kibamenta shen keturai benengru kan sawa banlum nya kibala siuspa jong utrai paralok ngidai ban penkre bat kat bangi dang yai penkre yalade ngidai ru ban pendeb yalaki kamram kum kenuksa lada phidai ki khenna school pule hok yaki kot kisla jong phi lada phidai ki batrai office le hok laka benta poi biang por syaki kam ki ba phitre lada phidai ki nong khai theu kilo hok yaki mar ki ba phidi phithiet kan mau ha ki jingbon kam babun ngimdai ban klet ban ai ka por jongi bad ublay man kasngi ban pule ya kaktian ublay badru ban le ya ka ei ka ba kaktian ublay ka hikay ngi ban le badru ban ya kren bad ublay lang ba ki jingduai kithma kila banwan bad ban lej no kumba ka perthai ka don ya ka jing sedang kan don ru ka jingkut ngi ki briu ru ngi imtang sipor hakane ka perthai sisin kasngi kamet jongi kan lej phai syakadeumet Henry kamen siem jongi kan salej phai syala unong thau bat ngi hap ban yeng hakmat jong u hakawai kasngi kumta paralok tungin penkre yalade banya kandu ya unong thau jongi daga jingkmen bat ha ka buram bakrau